Ka United Democratic Party State Youth Wing kalami Syahmat ban pendam juri ki pulit trangsnam ke Jela Assam ki belasiat ki beriu belului jong snong mukro ka bahap apo West Gentle District ka balaja hak step jong ka arpar trik noi wing mentau snam arja arpar ya kani nakaliang ke UDP State Youth Wing kilasim hak jelang ka balong menta ka janmit apo ka office trikam ka United Democratic Party hak ba kila dawaru nak sarkar ba ka dei ban simkhia hak bai dei bat kani jingja hasnong mukro nakaliang jong ka State Youth Wing ringkat bat ka Shillong City Youth Wing District hadin manglaya song meeting lang ngila sim kani ka rai ka long bangin panpau ya ka jing sosi ke ka pelajah mukro hadin bangi I na kilat pathai khubor na ni ki social media ki news bapher khamtam habai dei bat ka jingdu no ki minsim namar ka jing trangsnam jong ki pulit jong ka Assam ni penpauru ka jing minsim snolem na ka benta kitu ki longing longsam na ni ki parlok ki parado parasnam ki belamat ya ka tu ka jing sosi na ni ka jing thang ka bajur habai dei bat ka jing sha penyap khlam dau jong ki beriu ki basa na ni ki parasnam ki basa po mukro bat hadin kani ka jingja ni I ki mi ki jing klumar ka jing bam song suk song san kham tam harisor ka jungi hadin ka jing jai jai ndai ka ba kham susi susu kalong ba ka jing tuklar jong CM jong ka KEC ni Karbi Anglong Autonomous District Council ringkat bat ka jing wan jong MP ringkat bat ki he pulit jong ka tu ka jaka kila keno ba dei na ka jing tu ding haba klem ka daw ka babyang bat kham tam ru kilakam ba ka mukro ka hab apo uput usam jok Assam haka baning kong ni ko ban pentip shai ba ka mukro ka hab apo uput usam jong ka Jela Meghalaya adin ba nila kendu ya ki bor bahalor jong ka parti ta kinong yalam ba khlidu jong ka parti kata ka United Democratic Party nakaliang ka jongi ki samla ringkat bar kinong yalam bah khlidu ni penpau ka jing persyajur yo ni CEM bala kren lap-lap kelam ka jing perkhat ka babyang ba kham tam ru ni dawaru ka jing panmap dan ni withdrawn of statement ha ba yade bat ka ni ka jing kren lap-lap ka jong ba kham tam ru jing nur ka jong ka jing tumu ka jong bantai yo mat jong tu forest guard bala khlat ka tu ka sngi pa kham tam ru bantai ya ka yung school hak kerteng ka jong tin nakalian ka jongi ki samla ni dawana ka sarkar ba ka dei banne penstat ai ha bai dei bat ka jing tai ya ki outpost ha ki nyotuli ki jaka ba de ki border khnang ba ki briu ha ki tu ki jaka kin song sok song sain ba kin omsha penwit ha ki riu sim ka bu ka ba ar pat ka long ba ka sarkar ka dei ban bu la ka jong ki keda kata kalong ke Assam keda lakajong ke Meghalaya keda kalajong lakajong pada ke benta ke balai ke khadu kalong ba ni don't come ya ki special forces ni ki special border forces haman ki border khnang ba kan song suk song sain khnang ba kan umi su ngani ke jingi snam hak ba nilalap bakal aja khakha kan ke Jela ke jongi ho nisa ka umdum ndrengi kerpat ba ke sarkar dari banle IE na ke benta kani ba khamtam ru ba ki pai ba kin song suk song sain bat kham tam kanom dan shu kani ka ching penwit nani ka jinga pshim ya ka minsim jong ki parada prasnam badan hapo ki badar bahab hapo Meghalaya hakawai pat kaliang kum sibenta ban tonong lem ya ka jingkhia jong ka chupin khre ka United Democratic Party na ka benta collection manjit economic khmat ka yeng do bar thau an ka Jela ka State Youth Wing UDP kamsem la song klikti hendai ka trestom omtang hasar handai wat si jaka nong kandong ki bala trei bha ban pentikna ba ka party kan yo sibun ke meli ha collection arja arpulai kalian ki samla ka na kalian ka jongi ngi skwa ban pha ka khubor sigi para samla ba kani ka election benta ka banwan hawaj ka por kam don shu stang arbanai ngi isu kutu i para samla ba sobha wat shim ba ka election ka de ka festival ani ka tamasa to shim ba ka de ka election ka de ka kam ka kentang tam ba nginjit economic khmat nginyo economic khmat ki bari ki statesman omshu ki lani ki businessman ki ban trei ki ban pet ya ka bha ka me ja ka state ya ka Jela bari constituency hi paporok ki liak